Khasi Students Union Delhi Unit kelayok priang ya ka jingkerpat jingirap lani ke distress call na kawai ka Khynnah Kyntait na Meghalaya ka bala pentip ba ka para jongka ka batrai ha Delhi kala Shah Thombor bat Shah sho hakikat tu kat ningut kishan rang ha ka jakasa jongka. Hadin bala yo ya kani ke jingtip ke KSU Delhi Unit kala pentip Shah ka SPUNER bat ringkat bat kipulit ka Malviya Nagar kila poi Shah kate ke jaka bat la ban pelaj ya ka na kani ke jaka. Katkum ke jingya thu jong unong Shah keno ulaong ba kani ke Khynnah Kyntait kala shempisa na bat ulalit Shah ka jakasa jongka namar ba kala Kyntait ban penpai pat ya kapisa. Hendrai kani ke Khynnah Kyntait kala thu haki pulit kalong ba namar ba kala Kyntait ban Rung Shah ka kam Khaïi met bat day na kani ke daw ba kala Shah Thombor haki te kibrio. Unong Shah keno bat kanong Shah Thombor kidon ha ka jingkmi jong kipulit. Ka union kadang tray ringkat bat kibor badai pej ban pentikna ba ya ka Khynnah an pha biang shayeng hadien baladap baro kijing don kam jong ka an. Ka KSU Delhi Unit ka kerpat ya ka sarkar bakan shim ya ki senjam ki bating ban khanglat ya kum kini kijing ja ha ki por ban wan. Bat ka kentu ya ki pat ba khamtam ya ki to ki bawat kam bakin pinshisha bha ya baro kijing tip bat kijing thu shua ban litre shabar jong ka jela. Hakapor arsitek mestap nilayo ajeng pentip na iwi ikom na shulong iba kerpat yangi ban yarap iparajung namar ba kidon kita kishin rang haying ju iparajung ki bengut ban shop bandat te mesnyo otak ajeng tip marmar na kalian jong ka KSU Delhi Unit kila phone ya ka Delhi Police Northeast na ka Delhi Police Northeast nila pentip ya ka Police Station Malviya Nagar batun kat nila elek wat ya ka cakar. Dia dan nilai awat kum tu hadin shting kenta sob minute ini salap ye kejaka mersen lap kejaka ngi derung support ngi iba kidon kita kishin rang hanta haying jui bagi pet ya ka condition jong kam ilong show ila dan haka critical condition ila sha itu bila sha show ha kita ki brio te kum ta nilai ram ki police station andar la police station ka investigation ba ong tu brio ning kom ta kadai ba kampisa kadai ba ishim pisa na di takadaw ba impan pai sa show hindi hadin dala investigate pa hadin lai sa kunta ngin sa tip ya ka jingsi siya ba ini kong iwan sa Delhi bantray ya kaway kakam hindi dala po sinipat isapan nga hikam auria di uniw rang utaw ba show uday ba penyat kita hikam auria lani ba penyat ya taka brothel bensu ang no di namar ba imtrek bentray kita hikam insa siya show bisa penyap ulak mu hiban penyap udah supet mengita di ya kita kishin rang kila dan ha custody jong pulit kita ikan teru idan ha custody jong pulit mental la alam medical ye di tengiru nilala barabor bakla ja bunsin kum kidi kam tengi kerpan nagseng khamtam ye ka sarkar bakat kit Khyai kini kam ni kerpat ki pai baru ba shoba fin one sha Delhi lani shoba fin mi shabar fin tre kanu kam the what jeng tip ha the what sani bha dale bha ki research amman chu one lemgur tum man chu fi one tre sha Delhi one shed fin yo lai post of hajar kamlong ta phya wat ha ka kam ayu kata manu ba ai kam fi ha e fin sa ka biang ne am ni na ka seng ni don hang ne ni kloy banyarap e fi Shumata dan kanu kam fiwan kam fiwan train fiwan puli nakasem ni don ringkat bed ni don ringkat banyarap ipi di tangkata hi kerpa ba bakin kam husiar kenang bakin kini kijing ja kunung ja